Hynnin ka sngi ka 8 tarik u Nailar, kawei na ki seng saiñ pyrthei ka jylla, ka Bharatiya Janata Party, BJP State Youth Wing, ka la mih pyrthei ban kynthoh halor ki kali kamai jong ka sorkar kiba la thied lyngba ka Jawaharlal Nehru National Urban Renewal Mission, JNNURM, ba kynthup ïa ki bus bad ki maxi cab. Hapoh ka jinglam khmat jong u President ka BJP State Youth Wing, u Bah Eugene Star Kurkalang, kane ka seng ka la kynthoh ïa ka sorkar nyngkong eh ïa kine ki kali kamai halor u number plate, ha kaba la pyndonkam da ki registration number ML01, kaba katkum ka kyndon jong ka sorkar, ïa une u registration number lah ban pyndonkam tang ki nongtrei sorkar bad ki tnat sorkar bapher bapher. Nalor kane, kiwei pat ki bynta kiba kane ka seng ka la kynthoh ka dei ruh halor ka jingsiew ïa ki khajna bapher bapher, kumba siew kiwei pat ki riew paidbah kiba buh kali kamai, bad kumjuh ka insurance bad ka permit. Ki nongïalam kane ka seng ki la kren shai ba kumba ka aiñ ka don ban pyrkhing ïa ki riew paidbah kiba buh kali kamai lyngba ka Motor Vehicle Act, kumjuh kane ka aiñ ka dei ban treikam salonsar wat ïa ki tnat sorkar ruh kumjuh. Kiwei kiwei de ki kali kamai ki bus. Te ki ïoh complain ba ki ong ba kumno ka sorkar Meghalaya ka pynïaid ïa ka SPTS bus, kito ki maxi cabs. Kaba katkum ki jingtip kaba shai ka long ba kim don ïa ki khlem siew ïa kano kano ka tax. Kynthup naduh insurance. Kaba dei kawei kaba kongsan bha haduh katta katta kaba baroh ki kali kamai, ki kali kit passenger ki dei ban don ïa ka insurance. Namar ba ha ka insurance ka la cover ïa ka life jong ki passenger lane jong ki driver bad jong ka kali. Kaba la jia kano kano accident case ruh, in case ka accident, ka insurance ka la cover namar ka jinglut jingsep namar kito ki passenger kumjuh ïa ki driver. Hynrei kaba lyngngoh ïa mynta hi ka long balei ba ka sorkar Meghalaya ka khlem, ka Transport Department ka ai exemption ïa ki SPTS bus bad ïa kito ki maxi cab kaba ïaid lyngba ka scheme JNNURM. Te nalor kata kiwei kiwei ruh dei ki tax. Nalor kata ka ïaid registration ML01. Kaba mut ba ML01 ka mut ka dei ka government vehicle. Haba mut government vehicle ka mut ban use tang namar ka government purposes. Lada dei ka officer lane any other purpose kaba ka hap hapoh ka jingpynïaid jong ka government. Te ka mut ym lah ban kit passenger. No? Namar kumba long kiwei ki state ruh, kum ha Assam bad kiwei ki state, kim ïaid ML01, ki ïaid da kiwei pat ka registration. Te ha kajuh ka por ma ki pat ruh ki comply ïa baroh ki criteria kumba apply ïa baroh ki passenger and commercial vehicle. Te ka mut hangne kaba lyngngoh ka long ba balei ka sorkar Meghalaya ka pyllait ïa kane. Te ha kajuh ka por shano ka pisa ka don. Te ka dei ka jingkylli. Bad ha kajuh ka por ka long kum ka jingthombor ruh dei. Sa kawei pat kaba kane ka seng ka la kynthoh shaphang kine ki kali kamai jong ka sorkar ka dei ruh halor ka bai kali, ha kaba la bun sien ba ki paidbah ki hap ban siew khamtam ka bai kali na kaba ki siew sha ki kali kamai jong ki riew paidbah. Kumta na ka liang ki nongïalam jong kane ka seng ki la byrngem ba lada ka sorkar kam leh ei ei halor kane ka jingdawa halor kine ki kali JNNURM, na ka liang ka seng naduh ka 11 tarik mynta u Nailar kan sa pynlong da ka jingïakhih kaba jai jai ban pynbor ïa ka sorkar ba kan leh ei ei halor kane ka bynta. Na ka liang jong ngi, ha kine ki sngi ki ban sa wan ngin sa pynlong da kawei ka program kaba ngin pynpaw mo ba ngi pyrshah jur ïa kane ka jinglong silent, ka jinglong bym patiaw jong sorkar mo haba dei ban pyntreikam ha ka rukom kaba dei. Ha ka jingshisha ngi nang pyrkhat mynta ka taïew hi. Te ïa ka tarik lehse ngi lah ban 11 lane ha kano kano ka sngi kaba, namar ba na ka liang jong ki driver, jong ki trai taxi ruh ki la wan ban kyrpad ïa ngi ban ïarap lem. Te na ka liang jong ngi ruh ngin pyrshang mo, ngin ïa consult lang bad ki ba ngin ïaleh ha ka rukom kaba da ka lynti kaba jai jai, hynrei da kaba shong aiñ, kaba ngi don ïa ka hok ban dawa kum ki riew paidbah, ba khnang ba ka sorkar kam dei ban leh sngewkhmat ïa ngi.